Adin ke jing up ka bashisnam. Menta satang kato ka nisngi. Ka Jeseng Healing Festival kan long. I know you play. But hangani ke Jeseng Healing Festival, inon ke jingdwai na kabanta ki bapang ka bashitam ki breu ki shatte ki shakho maga bor jong ke jingpang ha ka bor gi so ka bor ka drugs ka bor ka kiat ha ka bor jong baman but nganget pini I ki kamba ha ki de Jeseng u play un pen kia u jisu un kta u jisu un le ki kamba ki ba crowd ya ka ba fimpat ji le se de lagi jong ki kamat ki jong fi but kam crowd ya kata Fini iru ya ke jing penem ka ba crowd ka bo try un penem ya ki ba bon ki mensim ha gi de ski. Pagada kotsmo bhai api pagangai kisha kani ke Jeseng ndai bagi pen kret naman tayo ladi kani ke Jeseng kani ke bagi pen kret nagamanta jong pi wan mapi wan ya lamlang I parok parjor ke jong pi ki bhai ki basem ke jong pi ki badon kam ye ke jing dwai nagamanta ke jing pang ke jing stam nagamanta ke jing pang jing kro nagamanta ki tag bi shatte shakho magi bork so bor bamman baro ngeni yaga kamba aga jong blai ken ma bani ke Jeseng ke sedang nadok khatwei tarik hadok ka khatsan tarik jauh benai September arajar arusau setang katok anisngi tading ta wan sing ngi Jeseng kan mau khatwe edok khatsan September wan sing ngi Jeseng longjing duairu befini iru ki kamba agi jauh blai ha kini ki Jeseng ka jaka ga yang thiep madan polo second ground ha ka to ka juk jaka pengi penlong menchim snam. There is no answer in this world, but the answer is with Jesus. और आपका पूरा परिवार जो है उद्धार को प्राप्त करेगा. I bapin wan magana ke Jeseng kan long shisha ka ba job. Pini o blay unda kerku ya pi. Pini bo blay unda let mai. Hige ke jim ke jong pi. Ading ta kwa ba no fi la fi kwa ba ni shimentaro aga seminar ka sedang shwai ke Jeseng kata ka de do ka khandai tarik hado ka khatlai tarik ila ban join ha ka seminar ila ban register yala de yo ban snap ya ka tin ke jong blai ke ji kai na ka tin ke jong blai ngi khmi lan ti ban I pi bat ban ya kendu ya pi ke Jeseng bat yo ban ya command lang wan pin mat hidaladi tran kur khu fi ngin se siam ha ke Jeseng khublai shibun amen.